Shisin ha kawe kapor don uwe ubriu bastard. Bat obarius pa uthit ia kawe ke yeng kaba itnat bha kaba don ka kper so kaba he bha Henry ombaro kaba kamen yo udon uwe uparamarjan basa ha kawe ke yeng kaba rem bat ubishni bha ya uni urius pa lani urius start bat nakadaw jong ke jing isi bar ke jing bishni jong uni uparamarjan ya uni urius pa man ki por ule ya ki kam kiba penlong ya uni ubriu basa marjan yeng ju man im jenjar utem mat upen he ya ki sur jingruai utang dagi tayar ke berim kabawan ra ya ke jing sma mat ke jing utung ya uni uruspa Henry om tang kata usim ya ki nyut na ke yeng ju bat ubret ha ke yet jong uni uruspa man kasngi upelang ya kita ki nyut na yeng ju bat ulep pen bret ya ki hajan ke yet jong uni uruspa bat endalak hampun kita ke nyut ki wan ki kseu ki wan ki mrat ki mereng bat ki pensap riang ya kita ke nyut bat kita ke nyut kalet syaplau jong uta uruspa bat enda uta urustat la ingia ya kita ke jingle jong uta upara marjan jong usim ya kita kenyut ukhat iki bat upelang iki shijaka bat ulik ban bread iki shaka jaka bag de ban bread ya kenyut bat ura ya we usyang bat ulik hayeng jong uta upara marjan jong Henry uta upara marjan ubasa hakata yeng ka bak hamrim ulayo ilupa ya uta urustat pa uwan bat kumta uap kami nanti lanu uta urustat untit ya kajing khang jong ke yeng jong ukwa ban yania ukwa ban ya keren bat uni urustat bat kumta uta urustat utit ya kajing khang jong ke yeng jong uta upara marjan marsin plit ya kajing khang uyo I ya uta urustat ba uyeng ha kajing khang jong Henry ke e ka ba pen phalai u hakata por ba uta urustat uwanra da uso apol shikria baru ong ha uta upara marjan shim yakini ki so apple ki banganang shukhait mentan hi napok kper jonga bat ong shushu uta urustat namar bangila ban aye ki we tang ya ke bangi ngidon ki perlok pi jonga haba phiyo I bagi bru ki the ya kanyut hapi lada ki kran ya phi lagi tien ki basniu lagi tien ki ba penmong ya phi kapen ya ke bagi don haki bagi ai hapi kan mau ya kene bangim de ban wan ra ila de haka level jongki lada ki the ya kanyut hapi bat lada ki les new ya phi aya ki dau apple ke ba phi don hapi phila ban ong ba kane kalong ke bangim la ban le da lele ru em haka jing em jongi kum ki priu PE bakador jongani ke jinglong jongi kaya per na kita ki dor ki badon hak per lani ha almari jongi ya kita ki jingdon ki jing em ki badon hapok ke per lani hapok ke almari jongi ladangi ai hakiwe kaduna kat ba kata kaspa ka badon hak mensem bar ka jinglong jongi kata ginang ai kata kanang bun lada phile bhaya ki we ki bru ki longkum ungap lada phiyai le bhaya ki kinyai ki jit ya ka jing bha na phi lada phi ai ya u apple haki Henry lada ki yai beteng ban the ya kita ki nyut hapi to le ya gani wanam the kala ya kata ka nyut lene pen hier ya lade hakata ka kardan jongki lada ki yai beteng ban kawang ya ki mau hapi phimdon kam ban yele persha ya ki Henry kiu halor ban ya ke baki ki don patlong ki bakham kharau ya ki bar kita ki mau jongki kim la ban poi hapi